Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Shaphrang! Shaphrang! Ngi dawa! ILP! Ngi dawa! ILP! Ngi dawa! Ki nongïalam bad ki dkhot jong ka Khasi Students Union, West Jaintia Hills District Unit, bad ki dkhot jong ka War Jaintia Circle, ha ka 11 tarik u Naitung 2024, ki la khynra naphang ïa ki jaka trei bylla kiba don hapoh ka district, khnang ban lap dien ïa ki nongbylla bar jylla kiba wan kamai jakpoh khlem ka work permit. Ha u kyrwoh ba la phah ryngkat bad ki video ba la rynhi da ki dkhot ka seng lyngba u Information Secretary jong ka KSU Central Body, u samla Pynshai Borlang Rani, u President KSU West Jaintia Hills District Unit, u samla Laitphar Syngkrem, u la ïathuh ba ka jingïoh bat ïa ki nongbylla bar jylla ki bym don ïa ka work permit bad ki kot ki sla kiba biang ki long 55 ngut ha ka thaiñ Amlarem bad 33 ngut na ka thaiñ Shangpung. Ïa ka jingkhynra ïa ki nongbylla bar jylla ha ka thaiñ War Jaintia la lam khmat u President jong ka War Jaintia Circle, West Jaintia Hills District, u samla Lop Stephen Dan Khongla. ये तो एक ही है, ये भी। हाँ, ये इसमें लिखेगा, नोट आपका क्या क्या चाहिए? Work permit. Work permit मतलब SP verification होने पड़ेगा। SP, ठीक है। लिखो, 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 SP verification. Police verification. यहाँ में ये लोग कहाँ कहाँ से है? सर, हम लोग को कोई कोई, अब मैक्सिमम आसाम का है सर। देखो, ये तो हम लोग मालूम है, ये तो इब्राहिम है, लेकिन काम करने पड़ेगा वर्क परमिट, है कि नहीं? बिना वर्क परमिट तो काम यहाँ में नहीं होगा, ठीक है? ऐसा जो हम लोग गाड़ी तो खरीद हो गया, बिना लाइसेंस तो चलाता नहीं होगा, है कि नहीं? और गाड़ी खरीदने से भी बिना क्या पोल्यूशन सर्टिफिकेट भी नहीं चलाता, है कि नहीं? यहाँ में ऐसा चलता है, हाँ, ठीक है ना? यहाँ में बिना वर्क परमिट आप लोग यहाँ में काम नहीं होगा। हम मालूम है ये तो इब्राहिम लश्कर है, लेकिन काम करने पड़ेगा, वर्क परमिट होने पड़ेगा, है कि नहीं? है कि नहीं? KSU War Jaintia Circle, ryngkat ka West Jaintia Hills District KSU, ngi la wan sha kane ka jaka, ha ka shnong Batkhur, ban peit ïa ka jingtrei ïa kane ka Residential Model School, Eklavya. Bad ynda ngi la poi ha kane ka jaka, ngi la ïoh ban, ngi la lap ba la don kumba 40 haduh 45 ngut ki bar jylla kiba la wan trei ba aiñ ha kane ka jaka. Ynda ngi la check bad verify ki documents jong ki, bun na pdeng jong ki kim ïoh don wat tang Aadhaar lane ka EPIC ruh. Bad ka pynsuba jur ngi ïoh lehse ki dei kiba wan napoh Bangladesh ne na kano kano jaka kiba ngim lah ban tip. Te ki kot ki sla kiba don ha kane ka jaka ruh dei tang ki briew ki bym don ha kane ka jaka. Ki ïoh verification napoh ka Labour Department, bad hadien ba ngi la ïa khot ïa kine ki kyrteng wei pa wei kim shym la don. Baroh kine ki 45 ngut ki briew ba don hangne kim shym la don ki kot kiban pynshisha ba ki dei kita ki briew kiba paka kiba la ïoh ïa kata ka bor ban wan trei ha kane ka jaka. Te kum ka seng hi ngi shim ïa kane ka sienjam ban phah ka kyrwoh kaba shai sha ka sorkar. Ba na liang KSU, ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ym dei ban khang ïa kata ka roi ka par sha kane ka thaiñ jong ngi, hynrei ba kan pynthikna ban pyntrei ïa ka hok jong ngi ki rit paid, ban ai ïa ngi kata ka iktiar ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ïa na ka liang ka Khasi Students Union West Jaintia Hills District, hadien ba ngi la leit khynra ha ki jaka construction site, jaka ba pyntrei da ki bar jylla ha ka liang jong ka district jong ngi, ngi la lap ba ha kaba bun ki jaka trei dei ba la shim kontrak da ki bar jylla, bad ki nongbylla jong ki ruh ki dei ki bar jylla, ki bym biang ki kot ki sla, kim don ki documents kiba biang, bad kim don ki work permit kiba biang. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la shim ïa kane ka sienjam kumba ngi la rai ba katba ka sorkar kam pat lah ban implement ïa ka ILP bad kam lah ban pyntreikam ïa ka MRSSA hapoh ka jylla jong ngi, ngi na ka liang jong ka seng ngin ym shong thait ba ngin la ïa long, ngin la pyrshah ïa ka sorkar. Bad kumta ka sngi ngi la ïoh ban beh, ngi la lap ba haduh ki don haduh kumba 33 ngut kine ki nongtrei ba trei hangne ha shnong Shangpung. Bad ngi la beh noh ïa ki na kane ka jaka ba ki trei. Bad kim dei shuh ban wan trei shane lada kim don ki kot ki sla kiba biang ban wan rung shapoh ka jylla jong ngi. Bad ngi maham ruh ïa ka sorkar ba kam dei ban pynbor than ïa ngi ba ngin mih sha madan, namar ba ngi la ïohi ba ngi la thait ban sngap bad ban peit ïa kaei ka jingjia kaba jia hapoh ka ri Khasi jong ngi. Bad kane ka kam kan ym sangeh bad ngin ïai bteng ban khynra ïa ki mynder bad ngin ïai bteng ban beh ïa ki tang katai. Kane ka jingkhynra ka jong ngi ngi la sdang mynta ka sngi bad ngi la lap hapoh War Jaintia ngi la ïoh ban bat haduh 55 ngut ki bar jylla kiba ym biang ki kot ki sla, kiba ym don kata ka work permit kaba kiba wan trei be-aiñ sha kane ka jaka ka jong ngi. Ha ka jingpeit jong ngi, ha ka jingjurip jong ngi ki kot ki sla ki jong ki, kito kiba don ka kot ka sla, hynrei kito kiba don ka kyrteng jong ki ha ka kot ka sla kim don re ha kato ka jaka, hynrei ki don da kiwei ki briew kiba bynda ïa ka kyrteng jong kiwei ha kato ka jaka. Te ka long kaba sngew thamla ruh katta katta bad ka long ka jingsuba kaba sniew na bynta kine ki briew kiba don kiba ngi lap ngi shem hapoh War Jaintia. Namar ïoh lehse ba ki dei ki briew kiba wan na shatei ïa ka thaiñ Bangladesh. Te ngi don ka jingartatien kaba khraw namar lada dei shisha kita ki briew kiba don ha kane ka, hapoh ka jylla ka jong ngi, ki dei ban biang ki kot ki sla, ki dei ban don kino kino ki jingpynshisha ba ki dei ki briew kiba napoh jylla jong ngi bad napoh India hi. Te nangta hi ngi lap haduh 55 ngut bad na sha kane ka side na sha ki thaiñ Shangpung ngi la ïoh haduh 33 ngut bad mynta hi ka jingïoh kem jong ngi, ka jingïoh bat jong ngi ïa ki bar jylla ki bym biang ki kot ki sla ka long haduh 88 ngut. Te na ka liang ka seng hi kane ka dei ka jingsdang jong ngi kumba ngi ong ba kane ka dei ka kyrwoh kaba shai sha ka sorkar. Sngewbha pyntreikam noh mardor ïa ka MRSSA bad kumjuh ruh pyntreikam noh shisyndon ïa ka ILP hapoh ka jylla ka jong ngi mardor khnang ba kan long ka jinglah ban teh lakam ïa ka jingwan buhai shnong, ka jingwan trei be-aiñ jong ki bar jylla sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, ha ka jingshisha ka sorkar ka ong wat shim ïa ka aiñ ha la ki jong ki kti. Hynrei ngim banse namar la kha ïa ngi ym ba kha matlah, la kha ïa ngi ha kata ka bynta kaba biang ba ngim shu lah, ngim dei kita kiba shu kha tkoh shu kha matlah ba ngi shu lah ban peit tang la ki jong ki khmat ïa kaei ka sorkar kaba la leh beiñ ïa ngi haduh katne. Ngi pan ïa ki jingïada, ngi pan ïa ki aiñ ban ïoh ïa ki jingïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei haduh mynta ka sorkar kam patiaw bad ka kheiñ beiñ, kheiñ troiñ ïa ka jaitbynriew jong ngi haduh katta. Na ka liang ka KSU ngim banse ban mih sha khmat na ka bynta ban ïada ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi bad kane ka long kum ka jingpynkynmaw ïa ka sorkar ba ka dei ban leh noh mardor ban pyntreikam ïa ka MRSSA bad kumjuh ban wanrah noh ïa ka ILP hapoh ka state ka jong ngi. Namar ka jaitbynriew hi jong ngi mynta ka la don ha u tyllai phasi bad ka don ha ka jingkordit lyngba ka jingwan buhai shnong, lyngba ka jingbym shim khia ki briew jong ka aiñ na ka bynta ban teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthep jong ki mynder sha kane ka ri ba ïeit jong ngi. Hooid, ka sorkar na ka por ka sha ka por ka shah ïaleh ban pynting pynsmit ïa ngi da kiei kiei da kiba ki kem, ki wanrah ki kem ïa ki dkhot ki jong ngi bad ki rah sha ki police station. Hynrei na ka liang KSU ka kyrwoh kaba shai, ngin ym ting ngin ym smit ïa kane ka jingleh ka jong phi, ka jingpynting ka jong phi. Kane ka jingleh ka jong phi ka nang pynsmit, ka nang pynskuiñ na ka bynta ba ngin ïada ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kum ban shu pynkynmaw, mynne mynstep u Sports Secretary jong ka CEC bad u dei ruh u President jong ka Nongthymmai Circle u dang shah rah na ïing jong u shapoh Sadar Police Station tang na bynta ka jingkhynra ïa ki work permit jong ki bar jylla sha ki thaiñ Nongthymmai. Hynrei balei ba ka KSU ka ïeng rangbah ban leh ïa kane? Haba ki bor jong ka aiñ kiba don ha ka aiñ kim leh ei, ngim banse ma ngi na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad jaitbynriew ban shim ïa ka aiñ ha la ki jong ki kti na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ba ïeit jong ngi. Te na ka liang ka seng hi ka kyrwoh kaba shai, nangne shakhmat ngim tieng ïa ka along, ngim tieng ïa ka patok. Ngin ïaid shakhmat lada ka sorkar kan ïai leh kumne, bad lada ka sorkar hi kam patiaw ïa ka jingdawa jong ka jaitbynriew jong ngi, ngin ym salia. Lada jia kumno kumno, long kumno kumno ruh, ngin ïaid shakhmat na ka bynta ban im ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ka kyrwoh kaba shai sha uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew, ha man la ka lynti ba ki khun samla ki ïaid na ka bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew, ngi i ba ha ki comment section ki comment ki jait pa ki jait na ka bynta ban beiñ ban kynnoh ïa kiei kiei kita ki khun samla jong ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ba ki ïeng na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki shah tang ka jingbeiñ ki jingkynnoh. Hynrei ngan ong ïa phi, kein noh ka beiñ, kein noh ka kynthoh. Nangne shakhmat mih sha madan, trei lang bad ki khun samla na ka bynta ban rap dyngkhong ïa ki jingeh ka ri bad ka jaitbynriew kaba ngi ïakynduh na ka por sha ka por. Kane ka dei ka kyrwoh kaba shai na ka liang ka KSU.